Khublei ïa phi ki paidbah, ki nongkyrchan ïa ka Voice of the People Party. U da kloi phi u shah jingit, u shah jynjar, u sai, u pynlut na ka kata ka ïong phi, na ka umsyep ka ïong phi, wa u e mynsiem phi ïa kine ki candidate ki ïong i. U Blai Tre Kynrad u kyrkhu u kyrdoh ïa phi. Kam kite ki nongshong shnong ki u shna jngai ïa jingeh ïong ka jylla bad ka district ka ïong i. Nga kam ka candidate na ka 10 Mynsngat Khanduli constituency, ka Darapbiang Mulieh. Nga shong hanei tai na Khanduli. Mano wa lada ki paidbah jied ïa nga, nga sñiaw kwah man kam kata ka ding kper. Khnang wa katai ka Assam nei tai liang ïa u lait ko u kyntur, ïa u lait ko u ïoh beiñ u re ïa ki khon ki kti ki ïong nga. Ïoh pynman ïa nga wa u shlur u shakhmat. Neibhah wa i leh ka jinghikai na phi ki paidbah ki wa i ïa i. Ka mane phi ha ka por MP ka jingshah klam beiñ ki nongkyrchan VPP. Hynrei ïa u jia ha ka sngi u ñiaw ïa tu ka vote. Tame 3,71,000 tang. Na kane ka daw pynman ïa i wa hanpia ki jaitbru biang i kwah ki nongïalam ki wa shna jngai, ki wa hikai da ka akor da ka burom thik kam u man u Bah Ardent wa u Doctor Ricky, u MP wa em burom ïong i. Nga phana ïa phi, ka jied kam u pynsor khai ïa phi. Neibhah wa ha u ïatoh wa campaign election da dei ka ha. Te ïoh pynkmen pynsñiaw bha da ngi ïa phi, ka jied phana ïa phi, ïa u jia hapoh ka constituency ki ïong nga. Ïa ki paid ki wa maya prah, da shah khñiat ïa ki. Shah khñiat ïa ki ha u kwam ïoh de ki ïa ka man laitluid ki ïong ki wan kyrchan sha nga. Khut ki ki wa u la li pyndap kari sha ka wi tu wan ka party. Phone ki nga, ong lai, lai. Tang wa man lai phi hei tai, ha ka ktem, ha ka skum ki ïong ki. Lai pyrta ïa u prah. Nto wa pyrta ki ha ka wa chit ka wa chi, hynrei dei wa u ring ki tu ki paralok ïong ki sha kdong, ïa u ong ki nto dei ïa u bih ki. Kat ïa ka vote da ha u prah. Nga la ïa ka election campaign jong nga sha kiwi kiwi tu wan ki thaw. Katwa kite ki wa syn, ki wa kyrchan ïa nga, mut ki pli hajrong, napoh napoh, dat siaw ki ha ka thaw wa pynman ïalang ïong kita kiwi tu wan ki party. Nei tei daw phana ïa phi, ki wa wan sha nga shini la ki ïong nga hi, ki wa lai sha ka rally ka bom la ki ïong nga hi, ki wa lai sha ka rally ka NPP la ki ïong nga hi. Wei leh man ki kam te, wa i da hikai ïa ki, ïa u ïoh ïa ka jingïamaya markylliang. Hadien ka jingïamaya, lada ngam dang ïoh si ïa ki lada mut ki u mih pyrshah na nga. Hadien ka jingïamaya, wan ka jingïatylli. Hadien ka jingïatylli, ïa u ïe, u teh song ïa ka jaitbru ïong i. Kane toh ka jingsdang ïong ka jingïakhih na ka bynta ki pateng, ki lawei ïong ki khon ki kti ïong nga ki ïong phi hi. Kam u da jong hikai kane ka party. I mynta jop ine ne. Nga ngait ïa da ka jingstad Blai ïa luti u ïa i. U la da nga mano ko wa dang duna jingtip. Hynrei u Blai u ïa luti u ïa i. U skhem i triang ka jingmut jingpyrkhat ki ïong i. U ïa ine ïa ka party VPP. Khnang wa ïa u ïa pyndep ïa i kam hapoh ka District Council. Pat pat ba nga ong ïa phi sa ini ham bakla de. Neibhah wei leh wan poi thong chiwan chiwan ki nongïalam ki ïong i, wat la da man ki ki wa kreh chitom bha leh. Neibhah wei leh wa jied i ha ka wi ka constituency, jied i ka UDP, ha ka wi ka constituency, jied i ka Congress, ha ka wi da wan jied i ïa ka NPP, ha ka wi da wan jied i ïa u Prah. Nei tei daw ïa sorkar, biang kata ka kata ka bor wow kreh ïa ngi tai. Nga ong ïa phi paidbah, buh ka jingduwai kawa jur bha. Mynda wan phi deini, kyrpad Blai naduh u mynsiem, khnang wa ïa u phah u Blai ïa ki angel ki yong u, u la leit ktah sha waroh ki nongshong shnong hapoh ka jylla ka yong i, khamtam eh ka Khasi wa ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ki toh shane ïa u jied ki paidbah, toh da ki candidate yong ka VPP, ïa u ïoh phi wow sdang i u chakri ïa phi, i nongdiwang ïa phi, wa ka bhah yong paidbah im bam ïa ka, chipiah lem bam ïa ka. Ka bhah yong paidbah ïa u e, hawa chit, hawa chi, 100 na ka 100.